Simjing wai na par lai spa lai punriu. Lai spa lai punriu. Hakakatang pa badukun badaman sem bakoid. Amen. Kajing happy bad kajing suk noble pa banotrai Jesus Christ kindon ringkat bad pi baro. Ringkat bad pi ru. Kohan men kopara hakane kasngi lengba kajing pole berateli ublei ujisu jingi ukot wearing abadepi ba ngi habban ra ya laga jong gading phna lada ngi kwa banyo ya kajing bom jukut ngi habban ra ya laga jong gading phna lada ngi kwa banyo kajing isnei kajing kajing kurkhu kajing u ngi habban kali halade hakane kasngi hakane khlemat hato shisha manga ban mapi wei pai wei ngi long na em kita ki bro ki bakloi ban kit ban ba hok ya laga jong gading phna jong kajing ka ba Ukris ulai hangi. Hakane klemat token ngin pediang yalade ngin ong halade basisha manga kumubreu kum kebreu ngi lalendat ban ngim sem la ban kloi ban ba ya gadeng gading phana gajung trai kebau ulai hangi. Te kumta hakane klemat token ngin penbab no trai na gebanta kine gejing duna gejungi. I bought try un map, I bought try un side no, ya kina ki pop kujingi, badun ai ngi ke bor, pengin la susu ban kit ban ba, ya gadik pna jong kujing em. Ngin pai su, ngin pan map no u, nak bantai kine kujing tu na kujingi, da ke ba ngi aduai ringkat. Ngapla, hau blay badan bor maro, badapi kohan men ko para, bang alale pop sibun da gijing perkat, da giktin, da kikam, da gijing leklet, da gijing lepalat jonga, da gijing lepalat jonga, da gijing lepalat bakrawe jonga, namar kata, nakarpad kamaria bukuj, kabai sagate soti, ya ki angel bat kirkuj, badiapi kohan men kopara, banduai nak banta jonga, how try ublay jongi. Ublay badan bor baro unisne yengi, madalama bigi pop jungi unyalam yengi sha kaching em bom jukut. Amen. Traiken rod go blaze yali. Traiken rod go blaze yali. Duai hakane kamas ke bakot ngi duai na ke banta ke jingkoi ke jingkya jong I Richard Len nongrum badan padeng ke jingpang ke jingstom I boblay trekan radon I ke jingkoi ke jingkya ngi duai ru na ke banta ke jingkala ke mamot jong I ba before turniang ngi duai ru na ke banta I slaki lingdo badan padeng ke jingpang ke jingstom I boblay trekan radon weng no ya ke jingpang ke jingstom ke jungi
ngiduwairu na kabanta I Jita Mary wa lang narong badan hapdeng gajing pang gajing sitom ai boblay try kan ra kumju un side no ya kita gajing pang gajing sitom gajing inai gajing koi gajing khia akilang kamet bad kaman sim iwan raru yalade hakamaru jisu hakan gasngi bamangi wei pai wei ngela shisha ban kiet ban ba ya gading phna jong gajing em about try ula ban shed hangi Tolam lanti yakikam jongi da gajing prasad mansim jong me ngi karpat kotrai batosan ran yaki da gajing yarab jong me knang ba kikam jongi baro kin sedang barabor na me bad da me hiro en pendapura yaki balas dang da trai jongi Jesu Christ ukon jong me ubi marbasan sha rengkat bad me ha gajing along kaway jong man sim bakut ublay junam la junam amen. Kacing pulih menikong. Kacing pulih nak kitab Deuteronomy. Umasas ulah keren haki pajba uong. Hakmi ngabu akmat jong pi mentakas ni. Kacing im bat kacing baha. Kacing yap bat kacing lanot. Ladapi kongo yaki hukum utrai ublay jong pi. Kibang la ayah pi mentakas ni. Dakaba it yaw trai ublay jong pi. Dakaba yat haikilenti jong u. Bada kabar ke yaki hukum chong u. Yaki ain chong u. Bada kiriti chong u. Te pin im bad pin nang roy. Bad try blay jong pi. Un kerku kerdoy pi. Hakata kari kaba pirung. Banda kol yaka. Nray lada kadunot jong pi. Kapai kendriang. Bad pim trek ngap. Nray Pishap penshoy bad mane yaki wipat kiblay. Bad ban syakri yaki. Ngapun benah api minta kesni. Bapin sa yap do yap dam. Pinom imslam akata kari. Kabapin sa lej syasilyang ke Jordan. Bandrung bad ban long try. Ngakot yaka bening. Bad yaka kendau wakin saki. Bersya api minta kesni. Bad ngalap penap hakamat jong pi kacing im bad kacing yap. Kacing kerku bad kacing tim. Rekum ta to chit ya kacing im. Bab mapi bad kikun kikseu jong pi kindup im. Dakaba e yaw try ble jong pi. Dakaba kongo yakakten jong u. Bad dakaba snok kha khau. Naba kata kamut kacing im yapi bad kacing jalan yakisi. Kenama pindup im bad yok pansyong hakata kari kabau try ulas mai. Bad ayah kikpat men jong pi hau Abraham, hau Ishak, bad hau Jacob. Kakten chong try. Yes, Lord. Ya ublay. Sam kebenikong nomor Ndruspa Nyopulai. Ndruspa Nyopulai. Inwai antifon ke balai. Suku
griu pas nhau bagamon utrai Bapuson senyas ni hukum jauh Di ulong kum uding blatung rodwa Ubasay la uso hala ayo Sugubriu ubait you try But leka monjong Uding bakis na kim chutrono Kat kaba ujule kayay manha Om kumta ya kiboma Kilong stad bakaler kachurong no Sugubriu ubait you try But leka monjong Ibaman kinom shan hajring bishan Ninong pong hakaching yalang riu ho Nabutray uyay daya kibaho Kalenti kibaman upenduno Sugubriu ubait you try But leka monjong But what you try Christ Jesus Enjoy but skap ka gospel jong Tukala kapamut uang utray Nabakahima beneng kalajan Ya what you try Christ Jesus Enjoy but skap ka gospel jong Utrai don rainkat bat pi Ringkat bat piru Kajing pulen ke gospel bakoit kat kum o Lukas Kaburam kami kami utray utrai Hakata kapor u Jisu long halagisan ran u kuno breu u dei ban shashitom shibun bat un sha kentait na hakitemen kisan bat giling do orang ba bat kistad an bat un sha penyap hakasngi ke balai en sa pen mi pad yu badolong haki baro lada uno ukwa ban bot yanga ton len yalade badun ba yala ka dingpna man kasngi ban bot yanga namar jar bakwa ban pen im yala kamen sim undu no yaka henry jar badu no yala kamen sim nagbanta junga unri pen im yaka kan mentoy ayu yaw breu ladau yo yak perthei baro gawai bat udu e no yala de ka gospel utrai Kadzingero imi Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ ha kene ka juk ka jungi menta ha kene gisngi kemi jungi ki bamenta lada ngipej kino ki company ki tiar ne ki mata ki ba ngipedan kam ha ka jungi em ka jungi lada kito ki company ki kwa ba ki tiar jung ki kin yad yau ba lada ki kwa ba ki broken tet ki haban ayat advertised Lain mata kadau habang ngipej hapo ki TV habang ngipej ha ki mobile ki jungi habang ngipej ha kino ki social media mo ki newspaper na ki magazine ki kod ngiyo i advertisement sepang kito ki tiar ban penitu ya ki breu ban ong ha ki breu ba ki ne ki tiar ki jungi ki long ba pha ki babit ke biang nag banta jung phi ki ai jing man to ye phi kumjuro habang ngipej ha kino ki office
ladadon kakam kabalat kawen atale ki post kito ki office ki ai advertisement ki ong ki thu ki bro badon ki post ki jingdon kam kine tawan parkum juro mantagis ngi khamtam lei habangi yo ha ki surok lane ha ki newspaper ha kino ha shua ban sedang school baro ki school ki ai advertisement namar bagi kuat baro ki kimi ki pa kin pa ki school ki khun chung ki ban lai ki to ki school baro ki advertisement bai hang to ki dei tang ban pen ya ro tang ban pen janai ya kito kitiar ki jungki ya kito jingdon kam ki jungki lana ya kito ki post ki ba ki kwa ban peni hagi breu tikum ju akan ka sngi rungi yo u jisu u ai kan ka advertisement yang apa dia pi ladangi kwa balong ki nong bot ki junga pi haban le kane hanreng yo ka advertisement ka ba jisu ai ka per na ka ba nyo ba kine ki we ki company lane ka perthai ka ai advertisement u jisu pat uang hagane kasngi lada pi kwa ban long nong but junga pi hab ban kit ban ba ya ka ding phna jung pi man kasngi kane kadai ka advertisement ka bau jisu ubu upani u ai hanga bada pi we pai we kinong but ki jung ki bangai je ki bakwa ban long ban don hasanda jung te ha kane kasngi manga ma ping ha ban keli halade manga kat kene kisnem nga labut yo jisu kat kene kisnem nga layai rangkat badu jisu hato shisha nga kit nga ba an em ya kane kading pna ka ba ula ben shat hanga ka ba manga hingla shim nadu kasngi ka ba phi ka ba manga ngi la yo pediang ya ka baptisma ngi la ong ho ya ka jenget ka jong blai nadu ka to ka klimat nadu ka to kasngi ngi la ong ho jisu ba ngin kit ngin ba ya kane ka ding pna ngi la pediang ya kane ka advertisement ka ba jisu la ai pi haban keli halade da ka jing janai jong ka jing em ka jing pi kumba menta ngi la don ha ka ayom len menin ngi la sedang kapor len ngi haban keli halade ato shisha manga ngalakit ngalaba nem da kata ka jing khoj da kata ka jing loi da kata ka jing pediang barakhat ya gading pna ka banga dei ban kit ban ba ka e gading pna junga ka jing pna junga kumuling do ka dei ka jing em khoj ka dei ka jing em soti ka dei ka jing em junga na ka banta ka gospel ka dei ka jing em ka junga na ka banta ki pai ki jung blai ban ya lam ya ki pai ki jung blai sha ki we pat kumbangi yosnyo menin na ka jing pulai ka banengkong utrai wong leng ba u prophet Joel wong ba mangi kileng do mangi kinong yelam balang yedei ban yam hakma do blai yedei ban em ka jung em jungi na ka banta ki we ban yalam ye ki we sha u blai ban yalam ye ki we sha ka jing kala ka bam sha ka jing em ka ba bha bamaki kin yo ya kata ka jing em bam jukut bamaki kin yo ya kata ka jing kar kho jong blai ha ka jing em ka jung ki kanai kadai gading phana ke junga kanai kadai gading phana ke jungpi ka bau trai kwa ban le ma phi kumunong hikai ha school gading phana jungpi kadai ba phin ai tli tlan yala de nak banta ke jing mantoi jong ki khana school jungpi ma phi ubatrai office gading phana ke jungpi ka bau trai kwa ban kit kadai ba phi phin trai hok nak banta ka to ka kam ka bala ITP da ka sarkar ni da kanu ka office ka ba shim na pitrai ma phi kumuk pa haying kading phna ka ba jisu kwa ba phin uang ba phin kit ba phin ba ka dei ba phin pan he pan san ha ka jing nang ha ka jing start ha ka jing tebru ha ka jing teblai ya la ki jong ki khon ki ti ma phi kumuk pa kum ka kami phin page phin kami ya ka jing em jong ki khon ka jong phi ka jing dap ka jing biang jong ki nadu e hadu z nado kajing don kam jungki ha kajing eman sim hadu kajing don kam jungki ha kalyang kabam kadi ka kup ka sem barakhat hato ma phi la le anam phi la kit nam ya kana gading phna kumuk pa kum ka kmi mangi ki badang samla ka gading phna ka banga kit nga ba kadai ba manga ngandon kata kajing snu thu ba manga long khon jong kana ka ying ka sem ka khon jong kana ka ying ka sem ngadai ban im na ka banta
Kaing kasem junga. Bangade badan kata kajing burom ya lai meipa, kajing kongu ya lai jong meipa. Bamangangan im tang naga benta ban pan snow baha, ban pan kemen, ban pan roy ban par ya kaing kasem. Haing kasem. Ti hapo kabalang pat kay kading na kabok try ukwa ban kid ban ba. Hakan po kabalang utray ukwa yang abay pi bangin kit ya kana kading na jong ka jinglong khoj jong ka jinglong soti. Bangin kit ya kana kading na kabaw try ula ban shed yangi da kabangin bud ya kidinjat kiba ulayat. Ban im ha kata ka jing khoj ka jing loy loy. Bangin kenta ji kapop nginong em mi ka jing snew jong kana ka prathai. Bangin yai ne ha gijing imba baha jungi. Bangin yai ne ha gijing duwai. Hato mga kumukon Kristen Katolik ngalari kendong ya ki kum jong kabalang. Ngalari kendong ngala im na em gajing im junga kat kum gajing kai ka bau blei ula ai. Ngaban keli halade ha kan de kesngi. Ngaban keli halade ko han men ko para. Bon sin ngi pej habang ngi pej ngi khmi halade ngi kwa ban ngiong lade ngakwa ban yo ya ka jingsuk beneng ngakwa ban yo ya kata ka jingai ha din bangalak yap nak ka perthei ne ka jing em junga ka kot ne ka perthei han rebon sin ngim tre ban kelak bamut ngim tre ban I ya ka jing sneu ka bangadan ngakwa ban yo ya kata ka jingai beneng han re ban I ya ka pop ban kelak bamut ngam tre kanai ka bangilong ngikwa banyo ya ki jingi ga jing kurku jong blei hapo ka ing kasem ga jingi ngikwa banyo ka jing suk ka jing san ngikwa banyo kata ka jing yeteli ka jing yelong ka wei hapo ka ing kasem ga jingi henry banong bangin persangken ban ya shong si kurim si lok si tengah si ying si sem ban pen yesuk ban yamap I wei ngim tre ngikwa banyo ka jing suk ngikwa banyo e kijing henry ngim kwa ban ya shong lang ban ya pelejing mot lang ban ya map I wei lada ngim tre ban ya map ada ngim tre ban ya shong rangkat ban ya pelejing mot kapamot ngi sisa kum kaying kasem ngim pan kit ya kedik pna ka ba ukris ka ba turai hi ula bensyat hanga badipi ko hanmen ko para hakani kasngi token ngin puson yala ka jong ka jing em hakanu kanu ka benta jong ka jing em ka jong pi hakano ka kerdan ke bapidan menta kasni token ngin penlejung mut bha hato manga dalade marwei ngalakit ngalaban em ya kane gading phana ka bautrai wala bensyat yanga lada ngampat le lada ngala lendet ngala klet pan ka bor no blei pan ka bor no jisu klempep un kroshan yangi unai bori phiro kumjo ban pinla ban kirhok ya kane gading phana ka ba jisu la ai pi aniro yo jisu Christ Junom Lai Junom, Amen. Amen. Jong ngien ngin phla la ka jong ka jing ngai ngai How blame Bob the Bobaro, Unong Tau Kapane Bakakanda, but how Jesus Christ who Mamaway to Utrajani, Yau Balapun Namusim Bukui, Yau Balakana Kamaria Tasty, Yabala Shalaben Pontius Pilatus, Lasana Nayu, Layabalatebu, Layashibaya, Hakasi Kabala Mipan Kibaya, Ulaki Shabnang Sham Shamon Blake Babadan Barbaro. Nang tawan patisya kibeim kibayap ngangai hau mensim bukod hakabalang katolik bukod hagajing salok kirukod hagajing mabagipop hagajing lipat kadok at hagajing imbom jukod amen. Laispa Nrupupra. Laispa Nrupupra. Rising in Jordan, na ay tilud ya lagi hami. Shimbara kisni Jordan, bangan waya royali.
utrai ko para baga jing kenya junga ba jung thi kan long wa priang ho na khma do bleu pa ba don bor baro Tu utrai priang jingyan kiti jong pi. Nak bentai kacing rok ke buram ke teng jingu. Kacing bentai ini bedi ke balang ke put jungu barok ke wei. Ko utrai ngikar pa to pe jisne ya ke jing trua ki bangi wan bu halor kaduan bakentang ba da ka ba ki penyo hangi ya ke jing map kin ai buram ya ke kerteng jume dau kris utrai jungi amen. Utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piru. token tu yala ki danot Ni kan tiu ki shau trai. kong ngai ngui utrai ublei jungi Ka shong hok bat kadai. da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jukut leng ba utrai jungi u Jesus Christ namar man laus nem mes ngeusen ai ban ai lat ya kirung ai jong me ban ap khmelanti ya ka jingkmen ha ki sakramen paskha da ki danot balapan khoj khnang ba ha ka ba pandep ya ka mon sngo bha ya ki kam ruble bat ki kam le isnei bat da ka ba le niam ya ki sakramen da ki ba lapan kha byang ya ki an ya lam ya ki sha ki jingpura jong ka jingai ai kom ki khon jong me hi bad namar kata rengkat bat ki angel bat ki ark angel ki khats em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor chong kameneng ngi ruai ki jing ruai ro ya me bat ngi pen bana klem sange Bakut bakut utrai. Bakut ublei hipan. Peneng bat bertegi da. Da kapuram jong me. Ruai hosana shatro. Ruai hosana kremkot. Ruai hosana yublei junong. Ya ro yutabawan. Agak kerteng utrai. Peneng bat bertegi dam. Da kaburam jong me. Ruai hosana shatro. Ruai hosana kremkut. Ruai hosana yublei junong da shisha melong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpat yame topan khoj pan kentang ya kine ke jing terwa jungi da ka bapha yomen sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yo badala kamon sngebha ula padiang ya gajing sha sutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia ya u badal ai hala gesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yukukuri bad kabaingu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bad bom chukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap ikipop tole ya kane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ngay. Kasin bagi bang yure upo bagi didakani kakuri ni ben benar kajing yap jong me ko try tak hadu Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya pa kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yok po jong kajing em bat ya ko kuri jong kajing pen em ngi daingu aidam namar melenyew yangi kibabit ban yang hakmat jung me bat ban sakri ya me da kebas ngeret ngi kerpat ya me bangi kibayo benta hakamat bat kasnamu kres ngin long kiba lapan yetali kawe daw men sem bakoj tokan mau kotra ya kabalang jung me Kabala priang hasatala ke pertei bato penjana ya ka ha gajing it rangkat ber Francis ukpa bako jingi uwal bad marwen u bishop jingi kakan hon ki bishop bad baro ki lingdo tokan maulem ruya ki henman ki para shenrang bad kentei ki baliathia da ka bakarmen ha gajing me pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing isne jongme to padiang ya ki sha gajing shai ka khmat jongme to isne yang ibaro ngikerpat ya me Barangkat bat kamaria tesoti bakhoj kakmi jong oblay ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen snubhaya me pateng lapateng ngin long ki babit banyo bantalem ha kajeng imbom jukut bat benginira bat pendan burom yeme daw kon jong me u Jesu Christ Dau lembat u bad hau kan long hame ublei pa badan bor ha gijing long ka wei jong men sim bakhoj baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen kumbelah hukum yang ngi donong penem bat kumbelah hikai ngi daktin blei ngi nod ban ong kok pa jungi ba beng kelong ka bakhoj kerteng sume kanwan kahima jume kalong kamon jume ha kakndeu kumbaha beneng tuai ngi mata kesimbang jungi kabahala kesingi batama bengi kerengkang jungi kumbang rugi ma biki beles new yangi badwadiala mengi sha kesing pensoi hanre depan lajangi na kabasneu to penlajangi ngi kerpat ko try na kejing sneu baro ha kejing sebun jume to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da kajing rap kajing isne jome ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing da na kajing janjar baro katba ngi dengap kmelanti ya kajing kerman bakhoj bat kajing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ Namar kajong me kalong kahima kajong me kabo bakapuram junam la junam Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jongme kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanro ya kajing jong kabalang jongme bada kajing sebun jongme ta ya ka ya kajing suk bad kajing tali kawei katkum kamon jongme mame ubin babasan shar junam la junam amen Kajing suk utrai kenan barabor rengkat bad pi ringkat bat phi to ngini terwa ya kadak kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bad pi Kukun lang rod ublay Mikit kipo pertay To snow sin ay yangi Kukun lang rod ublay Mikit kipo pertay To snow sin ay Kukun lang rod ublay Mikit kipo pertay
hak mi kulang brod jong blay hak mi bukid no ikipop jong kepertei suk yang ik balasakot syakan ek jing kawai jong ukun lang brod ko kan rat song hok naman rung po kayen kecunga kan rei om kan betim kan sim junga kan sakia hi kamat berkesnamu Kris kan ribat kan yelam ini syakan jing embam jakut amen. Kami berkenamu Kris. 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 Kami berkenamu Kris.
si pretend Kim la ban long ai Nama ban mi kudran Isok ikmen kerhan Ban mi ban si Mi sumar yang agodran Nawar mi tam yang One Kodrai Wan Shong Banam Oi Kodrai Jisubi Ye Ngitran Yami Pamen Wan Shong Ringkat Bangi Pamen Don Ringkat Bangi Kana Kajing Trang Kajungi Kalong Long Ha Kana Kasngi Nang Ba Kajing Wan Kajungi Ha Kadanur Kajungi Ha Kamen Sim Kajungi Ha Kajing Lengdo Kajing Long Senam Jungi Way by Way Nang Ba Kamet Bat Kasnam Kajungi Ha Kana Kayu Koris Makoy Den Mata Karao Kodrai Jisu Inang Pan Kabor Nami Kam Tame Banginang La Susu Bankit Ban Ba Igadik Na Kabame Pan Kamti Yingi Kabame Pan Sedi Kabame Kwa Yingi Bangin Kit Ba Man Kasngi Jong Kajungi Em Kajungi Gidan Kam Yame Kodrai Jisu Man Kasngi Man Kitlemat Namar Ngitip Klemame Gimla Shisha Banle Daladi Dashisha Daladi Gimla Bankit Ba Yagadeni Kadikna Kabamela Yingi Go Jisu Ban Raro Kamajumi Baro kipapang masyudam Baro kito kibriw Badan hospital Kane kipatia haying Ay balang ba kabor kajumi Balang ba kajing kata kajumi Kinyo ya kajing koy kajing kaya kipapura Giduway ng banta kibadok kipasyudam Patra Jesu Pamakiro kinyalan Pagdapan ng biyang Kajing em jengki Ako kaying kasem kajengki Giduway ng banta kito kinong yusem Badan na paneng kajing ya kenat Badan na paneng kajing ya pay kajing pra Dan Jesu kapag kaying kasem jengki Bagin yo yang kata kajing ya map na way Kamtame Kamtangan ng kaporlan Jesu Iwan manay tila dehemi Jesu Simti yung iway pa iway Balang ba kajing doon kajume Inang la susu banem kajing em Kristan kapapura kajing Jesu Nyai tila dehemi Wan ban simti yung Wan ban ay boring Wan ban Kristan yung Wan yalam Patan tilanti yung Tong ini aduai Habang ilayo padiang ya gajin kurku jongme na gajin ai kabana beneng ngikir padrid yami koblay badan bor baro ba kanehi kan long barabor yangi kadau jong gajing map bar gajing panem daw kres utrai jongi Amen. ngu ka kle jong pi padiang gajin kurku gajong utrai Koblay badan bor baro meu ba lapan I yaki pa jong me ya kilenti sha ka jong yam bom jikut leng ba jong ki ngi karpat to yalam yangi shame ubalong ka jing shai bom julip shu daw kris utrai jongi utrai don rainkat bat pi Ringkat but pi. Koblay badan bor baro unkur ku ye pi ukpa barukun badaman sem bakoit amen tolay suk Eat Shakri Otrai, the Gajing Embabha Jong P. Yisramu Yao Blay. Number San Pundriu. San Pundriu. Jesu Kraus Patring Isne Haiki Kwa Jong Mishana Shakupa Yamingan Kotpa Nga Ukun Jot Lasakwa Dimenta Shami Ngawan
yêu đi na ai ngan ri pop trong na atrai tu san Kauram pa betukun aman sim bukut. kumba klalong akbamning kong kumsumin taba parapor jinam la jinam amen En jag har ju Jesu Krist. jinam la jinam amen